kan ne pa fitaya te kita ingin sedang ini ke Johnny jumi mangin syam dengan ini boat ke kerteng juga boat jumi kerteng Robin. Hai, mentangin rum no habut. Esa bani produk. Di fi gitu kenal juga nih gitu kan. Hi everyone. Nganget fila enjoy ya gitu ki video ki bang ngelapan i Shafi ha ka bidai ba kaneka fitaya ka badan hapo tarki ngilasyong ha ka boat nang tapade ngilaya jengi mentang ngilade banjengi kumba lightly ki beach bat ka way ka beach ka bang ngilade jengi ka kalong ka bas aj ka beach ka baar ka bang jengi ka kalong khamdai tha te ndrei menta pade yui kani ka jaka kabaran hajan jonga kadai ka jaka ka bahoi umlong banjingi ndrei ki dan pade ikini ki mau ki badan hapor harut duriau bat ki badan ya ka jingi thu khana jong tani ka jaka ka badan hangne nisgo komen shisha ban pin Shafi bat nga kermenru bakini ki sausngi sansngi ke bagi dangsa hangne hapor Turkey ki ba ngin senang pin isu ya ka jeng internet jong kani ka jaka
Bat ngadon ru ka jing terang ba ngadon ka jing scam ba kibri ka jongi kiba nakajala ka jongi kidi ban yo alat ban mi shiki pat kiri bat shiki pat ki jaka kenang ba kin yo I ya ka rukom sa kin tip ya ka culture ya ka rukom bam bat kum juru bandon kataka jing ya te lok hapdeng ki para brio nakawai pat kari ngaso komen hadu kata-kata ba ngapoi shikani ka jaka ba ngakermen ba hakawai ka por ka dei sa ka benta jong fi pangila ya ka bangin wan lang shani mansyang hang ne hapotar ki da ka jing kurku ka jong utay utray kenrat wana jerong namar kata kadao itu di bampat subscribe ya ka channel jongi sngob ha banle kata nginang pun isu show ifi ya ka jing itanan jong ki jaka ha ka prathai